Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Mark and Bob Club bat ka bada Shambha tangsang kila long kila do ha ka first susu tham chess championship arjap saw bala pelong da ka khasi students union jaw circle ha ka khat phra tarik no pra arjap saw kom shibenta ka jingra khe ka lingkhu sngiap jong mulong sos tham ha ni je kop ka long ha dorbar hall jong jaw padeng ha ka liang jong shenrang na lor Mark and Bob Club ubla long la do kibawan ha kardan ba bat ka balai kilong u Sebastian korba bat umewan penhunding do kat bahaga liang juki kinthai kibrawan baar kilong kapiba shongdo rang khau bat ka napi sadona kharhunai ki armut kinai shimenta bakhna tam kilong u hybrid Yohanan E Linkoy bat ka hybrid nesa sawian